Ki bor polit ke East Gentia Hills District kila kintui ki pat ba nong shnong ke jilla pan kiar na ba pediang ki phone call ni ki message ni ki number bari ki bam itho. Laong ba ki account ha Facebook, Instagram, WhatsApp, but ki wei ki rinsan social media, website, ki la bandon ki runar ki bashim kabu pan Pisa, but ki wei pan. USP jong ke East Gentia Hills District ugiri prasad ulaong, ba uwe number ba subasneo kata plus R lai sao kandai not lai kandai lai hinyo R hinyo iwei kandai haringkat ke kerteng Elena after kepada ke profile ha Facebook kadai ke bahap ban husiar bah. Ula kintu ki pat ba ha bagi dan kum kita kijing suba bagi dai ki online scammer dai ban phone home number iwei kandai lai not ban yo ya kijing yaram. Kini kijing pentip pat ba ni ki polit kalong hadien wo wei samla rang ba yo bala tip kerteng kumo Benedict Salahi ubedene ke Shnong Sherwang East Gentia Hills District ula mi syakmat ban ai kijing pensyai pat ba khnang ba kin lat nya kanu kijing sha thok sha syukor hagi online scammer. Ula tho ba ula ya kren bat ka kin thai ka badai ka online scammer ka bala ong bakala ban pengop ni ki pat ba ka Meghalaya namar ba kidang Sahdien ha ka juk technology bat ong bakala yo khur ha padeng sanpo hado unru pau lak tang ni kinong Meghalaya. Lai hajar tengka nam ta ukut ban Pak Pisa na international don kam yo ukut ban ka bakan ye habang. Tinga ong balenga siwi kita ka ong em pihap siu lada pim siu kemut ngin spread be ka kerteng jong pi ngin bu be status baki briu kin yo i baki yo i ba piu deu ba yo nong. Bat hadin bangila shet ye ki briu kemut pinsa sya kem no ma pihi namar pi ba khamjan hang to ri ka thanya ka jong. Denya ha ka ju ka thany. Te hadin pede ka tangal alap nga ong ya kani dengan Pak Kem noi pi mador ka ong lada pi Pak Kem ru pinam lap setia yangi. Bat pinam syam hiru ye ngi namar ngi tip. Te ha kata ka por banga penbit ya ka pede nga sedang penbit ya kung we nga ong kumnu pila ban le ya kinong Meghalaya ha kani ka rukom. Te ka ong namar ngila bha ban le kinong Meghalaya namar kibriu jong ka Meghalaya kimpat nang bha ya ka teknologi. Bat kimpat long kita kibala trem ya ke teknologi. Bat kimpat tip bah bantre ya ke teknologi. Bat ngila bentuk lang ba ka teknologi sistem. Te kipat ba jong anong Meghalaya kidang bit Bat kibedang kloy ban ngai bit, kibedang kloy ban senia kulmar. Ta kadau kaya thuru ba haduk menta kala yo tu ya ka Pisa na po Meghalaya haduk san peun riu peulak tengka. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.